cái này cái mas khuyết những toái nó tay con rio linda linda và in lệ nào ta chemotherapy ta si rồi sedang mas khuyết nó vào lại spa lại fundri Syaduan utrangin kiuring kat badu Syaduan utrangin kiuring kat badu Dajingnya bakut badu lengdo utrangi aigu Syaduan utrangin kiuring kat badu Haka katanguk pa badukon badaman bakod. Amen. Kajing e jung try jung e Jesus Christ bad kajing e jung ublay lambat kajing selok jung man sem bakod kinon rengkat bad pi baro rengkat bad pi ro ngi ai kajing snungu ngi ai kajing ro ngi ai kuburam kanam how try ublay try kanrat ubalari bala sumarengi bala pej bala khmi yangi Wala pendap, wala penbiang, wala ai baro kijing don kam, kita kijing kijing kerku, keba ngikum kibreu, ngi don kam ha kijing jungi baman lakas ngi. Kerpangai ha kane kesngi lang ba kane kamas kebekoj utrai, sachuseno khod wer ngi banwan kam jan shu. Bangin kun klan ya kata kijing IT kijing yu, kam tame lang ba kijing pule ha kane kesngi utrai pan kan mau yangi. Haba ngisem jing jing jinjar ha ka jing ka jungi habang yomat ya kita ka jing sitom ne kino ki ba penthot ya ka jing jungi kum ki breu shano ke ngen lek shano ngi wat ka bor hato ngi wat ka bor ban le persha ya ki jing ha ki kam jong ka perthei ne ha utrai kwa ngi ken bangen pai su man ka por bangen IT la de ha man ka por kam tame ha kapor jong gijing jinjar den mat kadaw ha kan khlemat to ken ko han men ko para ngin pek khmi yala ka jong gijing ha to manga ban ma phi we pai we ngi lech chano ngi wat ka bor jong no haba ngi yomat gijing jinjar yole se bonsen hajka ngel lech pha shotrai hajka bangin dam ban ngu akhmaru trai ban pan ka bor na u pan ban ngelej pan ban sha ki wei pat ki blei thau sha ki wei pat ki tiar ki jong kane ka parthei ki jing sung bha jong kane ka parthei de mat ka dau ngi pan map no trai nak banta ki to ki por bat baro ki lat ki jongi nga phla hau blei badan mor baro bade pi ko han men ko para bang ala le pop shibun da gi jing for khaat da ki ten da ki kam da ki jung lek let da ki jung le pala junga da ki jung le pala junga krawe junga namar kata ngakarpa de kamaria bakhoj kabaya isa gathe soti ya ki angel bat ki rukhoj badapi ko hanman ko para banduai nak banta junga how try ublay jungi ublay badan bor baro unisne yangi madalama bigi pop jungi un yalam yangi sha ka jing bom jukut amen Triken rat ko blay isne yangi Triken rat ko blay isne yangi Kristo ma ko Kristo rap ko nong penim changi penim yangi Triken rat ko blay isne yangi Triken rat ko blay isne yangi Kristo mam ko Kristo rap ko nong penim changi penim yangi
Tongin ya duai. Hakan eka mas kebekut ngeduai na gebenta kemen simba kladno jong i Sicilia Sunday solang piau kajing dab barsnem jong kajing klad kajing i ngeduai na gebenta kemen sim utrai unai i kajing jutai bom jukun ngeduai ru na gebenta kekmi memakaru kan yo kata kabor panang imha panang lebha panang i cucu yo trai lengba ki kambabha kabakatrai ha kajing im Topen ki ya kamon jong kirungai jong me ngikerpat kotrai bada kebawat kam sirhem yau so jong kakamble jong me kinsem kam kerhai ya kiso bapen kia jong gajing isne jong me dau trai jong Yesus Kristus ukun jong me ubi imbat basan sha rengkat bad me ha gajing yalong kawe jong men sembakut ublay junam la junam amen. Kajing plan kitab jing pen pau. Ngau yo ones ngai is away pat wangel bawan hiana benang. Udon kabor ke bakrau. Bada ka pertei la pen syai ka burom jung u. Bad la perta da ka sur ka bajam. La kelon Babylon bakrau. Klalong ka jaka syong jong kiksud. Ka jakari jong ki mensim bom kuj baro. Ka jaka jong ki sim bom kuj bad ki ba isaj met baro. Te uwe angel baklain la shemi uwe umau wakum umau taliat bahe bad la brede u shaduria uang kumneru ek Babylon kanong ba bakrau esalen shop asut daka jubor daka bajubor bad enom shem shu yaka bade kasur kun o jo kinong tem dui tara bad kinong ruai jo kinong put tang muri bad kinong put turoi enom yo sngau shu hapa Eki misteri jong kano kajing terai. Enam syam shu apa bati kajing sawa jong mau terlihat. Enam yos ngau shu apa kajing syai jong kasyarak. Kanam ting shan shu apa bati kasur jong nong let kurim baka nong let kurim. Enam yos ngau shu apa namar kinong kaye jong pa kilalong ki bakrau bateri jong kapertei. Berkijaj benriu barok kila skor. Ada kajing le jadu mentor jong pa. Hadin kane ngleosnyo ke erek bakum kasur ke bajam jong 4 bilin habenang ki bayar wai aleluya. Kajing penem bat kaburam bat kabor. Ki dei jong ublei jongi. Namar ki rai bishar jong u kilong ki basisha bat ki bahok. Ularai penrem ye kinuti bakrau. Kabala penput plak ya kapertei. Daki jing auria jongka, bat la penhir keput jaka. Namar kasnam juki syakri jong u, sasisin ki layar wai. Aleluya. Bat ketedam naka kaki junam la junam. Nang tau angel la ong hanga. Toto yakane, sukito ki balakot sangpa, ceka jing kawai kentiu kurim jong ukun lang brot. Kaketian jong utrai. Nisongo yang blay. Psalm si spa, number nyo spa kendai po. Yang joy wan xiao trai, rai ki jing rai ba ben sngo. Jink men yau trai, xiao to yawan man raik men. Alleluia, alleluia, alleluia. To tibau trai ulang blay, yang iula tawi mau. Ide kilang brot kijong. Joy wan xiao trai, rai ki jing rai ba pen skok men.
Shaying Jong try to right man. Yahudo Aingudo Kerku. Hallelujah, Hallelujah, Hallelujah. Shisauken radu basbun, pateng la pateng in yaine, jingin bajing pauken ra, yang joy wan shau try, right gijing right bapen Nong pedim, unju mensimba pentingen. Hallelujah, Hallelujah, Hallelujah. Hallelujah, Hallelujah, Batulong barakre lupa namarukunu bruun wan hava pim kmilenti. Hallelujah, Hallelujah, Hallelujah. Utrai udan rain card bad pi. Kajing pulai naga gospel bakut kat kum ulukas. Kaburam hame kutrai. Hakata gapor ujisul ong hala kisenran. Haba piyoi baya ka Jerusalem la kerkut dagi kenuhun sipai. Totip ba kajing penjot yaka kalajan. Te kito gibadan hajudia I kinherkrat sha kilum. Bat kito gibadan hapo kanong ba I kin pet no, but kito kibadan hanong kendong I kin nob lek rong shaka. Naba kine kilong kisngi jong kakput ban penurlong ya kata baro kabala tho. Kordit ya kito kiba punkun, but kito kiba aibun ha kito kisngi. Namar ka jingsipa bakraw kan wan hiar halor ka kandau. Bat ka jing bitar shla halor uneu paj benreu. Kin sakalon da keserti wailam, bat kin sha ring mrau sha ki jaj benreu baro. Bat ya ka Jerusalem en sa kentom da ki gentil, kat hado ba en penpura ha kisngi kia jong ki gentil. Omdon ki dak kisin ha kasngi badu benai bat ki klur. Bat ha keperthei kandon ka jinglang a mensim jong ki jaj benreu na ke jingting ya ke jingkerho ka duryau pat ki jingat pelong ki breu kin sayap ler da ke jingting bat ka jingsir ya kata ke bansa ja halor ka perthei na ba ya ki bor jong ki beneng en sa pen ki win nang hangta kin sayo I yau kun ubreu bawan haulo da kabor pat kaburam bakraw. Haba kine ki sedang banja tos ngau sungan bat tos ngau kemen namar ke jingsus pa jongpi kalajan. Ka gospel o try. Ke jingiro ya me ku Chris. Kohen men ko para kajing pusan ka gospel bamanen bat mamta kasngi kanang yai peteng ujisu unang yai beteng ban ai yangi kita kidak kisin ke eg ban saja ha kine kisngi ki ban sawan ke eg ban saja ha kajing em kajunga kajung pi shisha kine kijing ong ujisu lana ke jingkran gi bau jisu kran ha gospel bamanta kasngi ngiyo I ki jan akawe kasngi chakawe pat kasngi khamtame ha kane kaprathai ke bamanta ha kene kisngi ki bamanta ngiyo I ki jing ka ja ba pher
kadang mi kisngi ka klimat ka ba pipej hapo ka TV lane haki newspaper ne haki magazine ne ha ba pipej ki mobile ki jungpi POE ki jingjia khla ki ba pher ki ba mi man kasngi nakaway kasngi shakaway pat kasngi kadon kathma nakaway kari shakaway pat kari kadon ka jungi kan at nakaway ka jaj ban reu shakaway pat ka jaj ban reu don ka jing pej penjulor way breu na way padu breu kane ka jingjia ka bau jisu kran ha gospel bamanta kasngi haba jakum kine ki jingjia shano ke ngilek shano ke ngiphat jisu ubo kane ka jingkeli hakmat junga ba jungpi haba bu kane ka jingkeli jisu klempep wa airu ka jubab haba jakum kine ki jingjia ha ka jingim ka jungi khamtame ha kane ka juk bamanta ngidei ban pai utrai wang ba ra ka khmat ka jungpi shajrong bat pej shajrong kabamot habangi yomat kum kene ke jing e ha ke jing em ke jungi lane ha kene ka juk ke jungi hane ke sngi ke jungi ngidei ban le pai shotrai ngidei ban ra yala ka jong ka jing e ka jing jenjar hakmat jong utrai kane ka botrai ukwa yangi bangin le haba ngi yomat kita ke jing e ke jing jenjar haka jing im bamarwe junga ba jung phiru kumjo ngimla ban light kine ke jing jia ba pher ke jing jia ba snusi kasipa kasosat kalanat ka jing e ka jing jenjar baro kine klempep ngi yomat haka jing em jungi teng habangi yomat kine ke jing e haka jing em ngi le kumno ngi sngo ba ngim don lat shu ban light naki ngim sngo ba ngim la shu ban lech sakmat ne ban kan randen ngim sngo don lat shu wat ban yeng haka ju ka jaka den matakadaw yole se habangi yomat kum kine ki jing e ha ka jaka bangin lech pai shotrai ngi ngopen ban ha ki kam snu jong kana ka perthai habangi pe ya ka jing em jong ki long kmi ha kana ka juk ka bamanta ne habangi pe ya ka jing em jong ulong pa ne orang ba ha kine ki sngi tang na ka daw ka jing ya ka ja bat ka lok lane tang ki jing e ki bangi kendu hapo ka inga sam don ki long kmi don ki long pa ke jungi don ki khun samala ke jungi ki ngop no ha ki kam sneu ki ngop no ha ka tu ha ka them ki ngop no ha ka jing di kiat lane ha ki drugs ki ngop no ha ka jing penyap yala de bat kum juru ka jing simti no ya ka jing em jong ki we kine ki bajia ha bangi yomat ya kine ki jing e ki jing jinjar ha ka jing em ga jungi kine ki bangi yo i ha kine ki sngi ki bamenta kuma ong mene da pipej ya ki newspaper la da pipej ya ki kubor ni yo i kine tang na kane ka daw ubreu simno ela ka jong ka jing em we ubreu simno ya ka jing em jong ki we u kula unong di ya ka drugs ne ka kanja la ne ya ki jing pen bo aja la de tang na kine ki daw kane ka dei ka bamanga ma phi ngi simti haba ngi yomat ke jing e ke jing jinjar hanrei utrai jisu menta kasngi u khot wer inga bade phi kane kam dei na ka banta jung phi ki khun junga kum ki kristan haba phi yomat i ke jing e ke jing jinjar haba phi yomat kita ke jing kuslai lane kino ki lad ki bawan ha ke jing em ke jung phi ki ba pendu men sem ya phi ki ba pendu lad ya phi dei ban pech shajrong ban IT la de kane ka bau jisu ukwa yangi bangin le kamud ayu kata ka jing pech shajrong ban ra ila ke jong ki khmat ban ra ila ke jong ke denut ka ba mangi ngin le phai shu ken ka ba mangi ha bangi le phai shu ngin dem khosu khmat jung u ngin dem ngu ngon na khmat jung u ngin IT la de namar tang ka jing IT ka jungi yu da kata ka jinget da kata ka jing senya ka jungi ngila ban le persha ya kine ka jing snu ki bangi yomat ha ka jing em omdei ka tu ka kiat omdei ka tu ka drugs omdei ka tu ki kam snu ki kam auria ki bala yanga ban light na ki tu ki jing e ki jing jinjar omdei ki tu ki bakrsyani nga omdei ki tu ki ba ai bor nga hanrei utrai uba ai bor nga utrai uban krsyani pi utrai uban yarab ya pi ban light na ki tu baro dei tang utrai himarwei uba ai pi kata ka jing shai ha ka jing mur ka jing perkhat ban light lane ban le persya ya ki tu ki jing e den mata kadaw utrai upan kan mau yanga ukhot wer yanga bade pi ko hanmen ko para ha kan de kesngi klempep ha ka jing em ga jung pi
pin yomat kijing kijing jinjar pin yomat kijing tunjuk kijing pensoi Henry omde ban IT yalade hakikam basniu kikam auria jogane ke perthai Henry pej bat khmi shajrong bat IT yalade hotrai den mat kedau hakane klamat to ken ngin khabrib yalage jong ki khmat ngin pan ka borno jisu namar ngitip bamanga mapi haba ngi yomat kum kine kijing kijing jinjar ngi pai shak perthai ngi wat kita kilat ki buj ki bor ban le persha da ka bor la jong da ka bor jong ka jingsem ka jungi nakane kan mei mariang nakane ka perthai Henry ngi ong hotrai hakane ka sngi try ai bor yengi pha ka bor jong man sim ba ko jume ban pansha yengi ban kedaulanti yengi ban yalam yengi ban krashan ai bor yengi bangila ban le persha ya kine ka jing snu ya kine ka jing ka jing jinjar ki bangi amat ha ka jing em en yoro yaw Jesus Christ Tungin yang ngin plai la ka jong ka chingej ngangej au blei pa badan bor baro unong tau ka neng bat ka kendau padahal Jesus Christ kon mamare jung try ni ya bala pon no man sem bakhoi ya bala khana kamaria the soti bal shala bein hapo Pontius Pilatus la sanar pnai u la yab bala tabiu la yar sikbayab ha kasngi ka bala la mi pat ni ka bayab ula kiu shabnang usong shakamon ublay kupa badan bor ro nang tra wan pat ban bishar ki bim ki bayap nangay haw man sim bakhoj ha kabalang Catholic bakhoj ha gajing salok khoj ha gajing map ekipop ha gajing me pat kado bad ha gajing em bom jukot amen Alai spa nyo puntai. Kedua ko para baga jeng kenya jenga ba jeng pe kan long ba pedang hun nak ma blei ku pa badan bor baro To try pining jin kinya ni kiti jong pi na kota ka jingero burom kuntai jong u. ka jeng mentoy ngi bat balang ko jeng u baro ko we to pedang ko try ya ke jeng trua ba kentang ya kiba mela hukum yangi ban IT kentang ha ka kerteng jeng me ba to penlong yangi barabor kiba kongu ya ki hukum jong me Knang ba leng ba kine ke jen ai en pedang yangi da ke jeng h bon jong me dau Chris utrai jongi amen utrai udan rain card bad pi Rengkat bat piro. to kan te yala ki danot Ikan tiu ki sa. to ngan utrai blay jongi Ka song hok bat kate. da sha ka long ba shong hok bad ka badai ka dai ti jongi bad ka jeng pen em yangi haman la ka por bad ka jaka banangu yeme ko kan rat ko pa ba khoj ko blay badan bor bad bom chukut namar walada memdon kam ya ke jing ya ro jongi panban ka jing sngu jongi kadai ka jin ai jong me namar ki jing ya ro jongi
Kim penyari ya ke jing krau jong me. Henry ki arab yang i na ke benta ka jing pen em. Leng bau trai jong i u Jesu Christ. Bat kumta rengkat bat ke kenuhun ruai jong ki angel ngia ro ya me bat ngi pen bena da ka jing kemen. Bakut you try, bakut you black ipan, breng bat bertek idap, kakaburam jome. Ruai osana syadrong, ruai osana klemkut, ruai osana you blay junong. Ya ro you tabawan, agak gerteng utrai, breng bat bertek idam, jaga buram jombe. Rayo sana syadrong, rayo sana klemkut, rayo sana you blay junong. Dasha melong bukoj kotrai katame jong ke jing kuj baro. Namar kata ngi kerpad yame topan kuj pan kentang ya kine ke jing terwa jongi. Dag bapa yaman sim jong me kum kam jer halo jong ki. Bakin kelalong yangi kamet bat kasnam jong utrai jongi u Jesu Christ. Hakapor baladi no yu badala kaman sngyobha ula pediang ya ke jing sha sutam ula shim yukpu bat kebai ngu yame ula kedia yu badalai hala ke senran u ong. To shim batobam na kane pibaro. Namar kane kalong kamet jonga yak ba NIT na kabenta jong pi. Ha kejukur kam endala la yabam ula shim yakukuri badak baingu biang yame ulai halagi senran uong. To shim batodi na kane pibaro. Namar kane kalong kukuri jong kasnam jonga. Jong ka jutang batmai batbom jukut. Ya kebaen penme na kebenta jong pi bat na kebenta kibabun. Na kebenta kajengmap yakipop. Tole yakane ban kan mau yanga. Kajing maya jong kajing ngej. Atasin bangi bam yune upu, bani kuri ipen benar kajing yap jong me kotrai tada du menwan. Namar kata ngi bapan menta ya kajing yap bat kajing me pa jongu ngi terwa hame kotrai yukpo jong kajing em bat ya kuri jong kajing pen em. Ngi daingu adam namar melanyew yangi kibabit ban yang akmat jong me bat ban sakri yame dak bas ngeret ngi kerpad yame bangi kibayo benta hakamet bat kasna mo Chris ngilong kiba lapan itali kawe dauman sim bakoj tokan mau ko try ka balang jong me kabla priang setelah kepertai bato panjanaya ka ha kajing ej rengkat ber Francis ukpa bakoj jengi ulban marwen u bishop jengi kakan hun ki bishop bat baro ki lingdo token maulem ru ya ki hanman ki parash rang bat kan thei ki balayathia dak bakraman ya ga jing me pat bat ya baro ki balaklat no a ga jing isnei jong me to pdiang ye ki sha ga jing shai ka khma jong me to isnei yang i baro ngi kerpa de me barengkat bat kamaria the seti bakhoj kakmi jong blai ujesa bakhoj ukurem jongka ki apostol bakhoj bat baro krkhoj ki blapens no bahaya me pateng la pateng
ngilong ke babet banyo bantalem ha ke jing imbom jukut bat benginira bat pandan buram yeme dau kun jung me u Jesu Christ. Dau lembadu badhau kan long hame bleu pa badan bor ha ke jing long kawai jong men sembakut barok ka buram berge jing yaro junam la junam amen. Kumlah kum yangi daw nong panem bat kumlah hikai ngi rektin blay ngi nod ban ong kok pa jongi ba habneng kalong kabakoj kerteng jongme kanwan kahima jongme kalong kamon jongme ha ka khendeu kumba habneng to ay ngi menta ka jongbam jongi ka ba hala ka si batama yangi kerengkang jongi kumbang rogi ma bi ke beles new yangi badwat yalam yangi sha ka jing pansoy handre depan la yangi na ka bas new to panlai yangi ngi kerpat ko try na ke jing sneu baro ha ke jing spon jong me to ai jing suk jing sanya ke sngi jungi khnang ba da ke jing rap ke jing isnei jo me ngin lai barabo na ke pop bangin yo jing da na ke jing jenjar baro kat ba ngi dangap khmelenti ya ke jing kerman bakoj bad ke jing wan pat jong nong penem jongi u Jesu Christ. Namar ke jong me kalong Ima ka jong me ka bor berkaburam jinom la jinom ko try Jesus Christ me belong haki apostol jong me ka jingsuk ngai api ka jingsuk jonga ngai api wat pet yaki pop jongi Henry yaki jingej jong kabalang jong me bad ha ka jingsbon jong me to ai ha kai ka jingsuk bad ka jingatali ka wei kat kum ka mon jong me mame ubem bad basun shar jinom la jinom amen. Kajing suk utrai kanan barabor rengkat bat pi. Tong ini terwa ya kada kajing suk iwe ha iwe pat kajing suk bat pi. Kukun lang rodu play make it keep up Hak mi ukun long broad jong blay hak mi ubakin no yaki pop jong kapratei suk yang yaki bala shakhat shakan yaki jing kawai jong ukun long broad. Kokan rad kam shong hok maman rum pok kayeng junga Henry shong tang rektin kaman sem junga kan sakya hi kamay berkas nama Chris kan ribat kan wamangi shaka jing yam bom jukut amen.
Pada kapor kapakerpang nak kabenta jungi. Namar ngiyalong kaway reng batme lengba kajungwan kajume hakadanot kajungi hakaman sim hakajunglong breu jungi lengba kayu kores bukoy ko jisu bi je hakan klamat abang idan rengkat ban meken abang ngiyalong kaway ban me ngis ban pan kabor na meken kam tame bangila ban le persya ya baro gitu kajing snu lengba kabor kajume lengba kajing e kajume ko jisu be nyawan rak ma jume ken ki bapang basidam asatlak ke perthei badang sha sumar hospital beladan nyawan pai na hospital sejing kum juru ki badang sha sumar ya lede menta ai balang ba ka bor kajume lengba kajing isnei kajume lengba ka snam bakot ka snam bakador kajume kinyo mat ya kata kajing koj kajing kia ka bapura jisu nyawan rak ma jume kumjuru gitu kibru kibangop habaro kicing snu jong kanek perthei ai balang ba kabor kejme makiru kila banjop persya ya kene kicing snu kibakilangop na kene kicing snu kibatem rau iki jisu nyawana khma jume nyaiti lade nyaiti ya kayeng kasam kejungi nyaiti ya kam ki jam ki bangitre khamtame ha kene kasni ai borengi krasyangi yalam yangi Batulanti yangi ko Jisu, nyaiti yalade hame ko Jisu, shimti yangi, panlong yangi ki jong me. To ngen ya duai. Ngi kerpat ko blei badan bor baro, baya kito ha kiba mela ai ka jinkmen ban yo banta ha ka jingmaya jingblei men omsha lano ru bakin klat name daw Chris utrai jungi utrai dan rengkat bat pi ublei badan bor baro unkurku ya pi ukpa badukon badaman sem bakot amen tolisuk ij bersyukur utrai da ka jing em babha jong pi ngis ngamu yaw blei Saus pa lai pusa. Lam jing sha utrai lam alenti bun jing lingo kum ri shu ding endai lam lenti men sim jonga Siawong poliu jingin Batu na krung ding Ngan pai jingin men sim Ngan lai Kaburam haupa berkun mensim bukut umba gelalong ba menikom Jumut tawad barabor jenam la jenam amen enyero yutra Yesus Kristus jenam la jenam amen